shisien pat khublei ïa phi baroh, phi dang ïa peit ïa ka khubor jong u Mawphor. Haba ngin ïaid shaphrang bad ka khubor ha kane ka por, to ngin ïa peit ïa ki mat kiba kongsan jong ka khubor kumne. Ïa kylliang ka Meghalaya bad Assam ïa ki kaiphod halor ka issue pynbeit pud pynbeit sam. Ngin ym shah ïano ïano ban rung sha Meghalaya lada phim pyndep ïa ka RT-PCR test, ong u Deputy CM. Khlem duh iwei ruh i mynsiem na kiba ïoh bih na ka bam ha Ïap Mala, bun ba la koit, ong u MLA ka Khliehriat. Jynjar ki paidbah ba ym shim khia ka tnat PWD ban pyndep siang rong ïa ka surok na Pahambir sha Mawïong. Da ka jingkhublei sngewnguh la pynkut ïa ka tamasa ding ba bun rong ha shnong Moolamylliang, East Jaintia Hills District. 7 haduh 13 tarik u Kyllalyngkot 2022, yn pyni paidbah noh ïa ka film Ka Pap ha Bijou Cinema. Discussion, and today we had a detailed meeting with the Honorable Deputy Chief Minister of Meghalaya, Mr. Prestone Tynsong, and Mr. Pijush Hazarika, who is the Honorable Minister and the Chairman of the committee from Assam, the regional committee. And we had a detailed discussion and presentation and exchange of the reports that were made by both the committees. And now Assam government has the report made by Meghalaya government and vice versa. And we have gone through it. Again, detailed discussion was also held. And I must say it was a very, very positive discussion. I will not be able to give you details of that yet because we will be meeting at the Chief Minister's level again, and that's when we will be coming out with the final outcome and final decisions, which I hope will be within the next few weeks. We should be able to meet and finalize on the reports that are given and take final decision, at least for the first phase. And so that meeting took place today. And as I mentioned, it was a positive meeting, and we have seen the reports. Tomorrow, the committees of Kamrup and West Khasi Hills will again be meeting. This meeting will be held in Guwahati. So the Honorable Minister, Mr. Renikton Tongkhar, will be going to Guwahati tomorrow to meet up with his counterpart, Mr. Atul Bora ji, and they will be discussing and taking the discussions forward for that sector also. So we are hopeful that things will move in a positive direction. And once again, I would like to take this opportunity to wish each and every one of you a very happy new year. Issues could be anything, but what we are trying to figure out is that we are trying to find a solution. So when we trying to work on a solution, then we may not have a perfect solution to everything because this is a very complicated problem. And I've always maintained that what we are trying to do is find the best solution. So that is, a best solution is an amicable solution. And an amicable solution requires us to have a good understanding with each other. Trust has to be there. And we need to discuss and we need to see how we can work around things. So it's one way of looking at it that way, or one could look at it the way you're mentioning it. But as I said, for me, the way I see it is that we need to figure out an amicable solution which is going to be acceptable to all. So it cannot be one-sided. That's the whole point. So therefore, there has to be somewhere where we discuss, we realize that, you know, that there are areas, but whatever is right has to be done. Whatever is proper to be done, it has to be done. Whatever is important to a state or to the people, and we can't compromise on that, obviously we should not compromise. So there are many factors that will go into it, but I've maintained that negotiations and discussions like these, and, you know, the conversations that we're having, meetings we're having, has to be on a very broad-minded basis, and we have to see how to find a solution to it. And that's the reason why we have shifted the discussion only from pure historic facts to many other facts like people's will, contiguity of the land, administrative convenience, ethnicity. So these aspects are now added to the entire scope of discussion. And so we are hopeful that we'll be able to find the best and the most amicable solution that will suit everybody. See, yesterday we had a very detailed discussion because we really wanted to make sure that our people in the state of Meghalaya are safe, healthy, no infection, no transmission takes place. So therefore, the best way to do is we need to have some kind of restriction from the entry point. So why we decided that RT-PCR test is required from the entry point, irrespective of whether vaccinated or not vaccinated, Because people coming from those red or hot places like Delhi or Mumbai or few more places which is the infection rate is very high, we said, "Please, please go for RT-PCR test, irrespective of vaccinated or not vaccinated." This is purely done on the basis to make sure that our people are fully safe. Because see, if we don't do that, then we don't know. Because see, it's not necessarily that because you already vaccinated, you did not get any infection. But infection is still there. You get infection. Though severity is not there, though fatality is not there, it is mild, but the transmission takes place to the family members or to your friends or to people who are near you. So that's why we decided that restriction has to be there, and then RT-PCR test is a must. It is mandatory from the entry points. That's what I'm saying, right? See, why we put the restriction in place. The restriction is, be it tourists, be it the residents of the state of Meghalaya, you need to complete this process. And the process is RT-PCR test is a must, mandatory. And then if you are negative, then you can, you know, you can do your normal duties at home or wherever you are. Right now, that's what I'm telling you. This is including tourists. Whoever comes into our state, they need to go for RT-PCR test. Be it tourists, be it permanent residents, or be it employees from different central organization, they need to go for RT-PCR test. It's only one thing. You need to go for RT-PCR test, or you need to produce your RT-PCR test in the entry point within 72 hours. Otherwise, that again we will not accept people coming in. Situation ka la long stable. Ha kato ka sngi, kato ka jingïakynduh jong ki nongshong shnong jong ka shnong Iapmala, katto ki jingtip jong ngi ki ong ba ka dei ka food poisoning. Te ngim tip na kaei ka daw ba ka jia kumto, bad hynrei mar shu jia kumto, kine ki team na liang jong ka Kyrmen Foundation ha ka jingpeit jong Kong Simi Kong Tiang bad ki volunteers jong kane ka Kyrmen Foundation and then ki nongshong shnong, khamtam ki samla jong ka shnong, ki ïa pyrshang ban pynpoi ïa kine ki briew kiba affect na kane ka food poisoning ban pynpoi sha hospital. Te ki la ïaleh katba lah, hynrei it seems ba ka la kham ngiah mo ka hospital, kin ym lah shuh ban occupied. Then next day ki la khot da ki doctors, ki la ai ki jingsumar ba bha tam. Khamtam nga ai khublei ïa kine ki, ïa i Doctor Henry Lamare bad kumjuh ruh ïa ki nurse napoh Rymbai PHC, ïa i Doctor Sanki ba dei i local MDC jong ka Iapmala bad i dei ruh i trai shnong, and then ïa ki doctor napoh hospital Khliehriat CHC bad kumjuh ruh ïa i Kong Simi bad ïa ka team jong i baroh kiba la ïatrei shitom, ki ASHA bad ki Anganwadi workers ruh ki la ïadon lang ha ka bynta ban ai ki jingïarap. Te it seems kaei kaei kaba ki la ïaleh na bynta ban ai jingïarap ka la long successful, namar ngim don iwei ruh i aïu ba ka jingim mo ba ngi duh na kane ka food poisoning. Te nga appreciate ïa kata, ïa ka jingkloi jong kine ki team ban ai ïa ka service. Lada ka long kaba jngai na ki hospital lane ka long kaba kim lah ban ai service on time, ngi lah ban duh ïa ka jingim jong kine ki briew. Hynrei lucky ban ong ba ym don kaei kaei ka jingduh ïa ka jingim. Bad ha kajuh ka por ruh kumba ki ïathuh ba ka symptom ka dei ka fever, and then ka vomiting, and then kane ka diarrhea. Ki la ïa pyrshang ban ai ki dawai ruh katkum ka jingprescribe na i doctor. Ki ïa ai ki kynja antibiotic, ki vitamins bad other medicine ruh kiei kiei ki jingdonkam. Khamtam na liang jong kine ki sohjew ruh ki ïa ai. So it really help ha jingïadei bad kane. Kumba katno ngut ma ki don kiba ïashim bynta kata ka bam khawai bad katno ngut kiba shitom? Ngam lah ban batai namar ka dei da ka shnong ma ba organize ïa kane ka program. Almost the entire village hi ki ïadon lang. And then more than 500 kiba shah affect da kane ka food poisoning. Te na pdeng jong kine kham bun ki khynnah bad kumjuh ruh ki tymmen. Ki samla ki kham duna hi namar ka ka immune system jong ki ka dang kham khlaiñ, te ki khynnah bad ki tymmen ka affect bha, bad ki kynthei ruh kumjuh, kumjuh. Ïa kiba donkam ki la pyrshang hi ban wad ïa kiei, namar ki doktor ruh ki kwah, ki donkam hi ban tip ïa kiei ka, what is the, ka tynrai mo, kaba jia ïa kum kine ki jingjia. So I think they are on process for that. In the hospital, so which by tomorrow they will be getting discharged as per the doctor's, what say, mention. So told me that yesterday was even the food inspector also present there, and they told him to take the sample for this. So it seems maybe the food inspector has been did the necessary. Ka jingbym shim khia jong ka tnat PWD Nongpoh Division bad ka jingkheiñ sting u contractor ban pyndep siang rong ïa ka surok na Pahambir sha Mawïong ka la buh jingeh ïa ki paidbah nongleit nongwan. Namar naduh u snem 2017, ki contractor ki la shu pynsah teng tang da kaba siang maw khlem siang rong bad kane ka surok ka la nang sniew nang sniew shuh shuh. Kane ka surok ka dei kaba don tang 2 kilometer tam ei ei, bad ki la don ki contractor ba la pyndep siang rong, katba uwei pat u contractor haduh mynta um pat siang rong bad la shu siang tang da ki maw, ba la pynjynjar arshah ïa ki nongleit nongwan na katei ka shnong Mawïong kaba hap ha ka Nongpoh constituency. Da ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jinglehkai ka tnat PWD Nongpoh Division bad ki contractor ïa une u budlum ka ïoh ka kot ki nongshong shnong. Na ka liang ki nongïalam shnong ba la ïalam da u Bah Matthias Maring lem bad kiwei ki nongïalam, mynta ka sngi ki la wan ban jurip ïa kane ka surok bad pynpaw ka jingsngewsih bad jingsngewkhia jur halor ka jingbym kheiñ snep jong ka tnat PWD Nongpoh Division bad u contractor ban siang rong pyndep noh ïa kane ka surok kaba la sah teng mynta la 4 snem tam, kata naduh u snem 2017 ba ka sorkar ka la pyllait ïa ka work order ban siang rong ïa kane ka surok. Ngi te halor kane ka surok te ngi shem shibun hi ka jingeh mo. Khamtam ha ka dei ka boh. Namar ka ban leit die ban kit. Te ki tiar ki mar shaduh shatei sha Nongpoh te ngim lah, ngi donkam na kane surok hi, te kumne jingsah teng jong kane surok te ngi shem bun ki jingeh. Khamtam lei ha ka por ba ngi shitom kumne kumtu ban wai kali ruh ka surok ka jynjar. Te kiwei kim treh ban wan. Ki ong ba, oh, bym don surok te ngim treh, la sniew palat ka surok jong phi, ki ong kumta. Ïa kane ka kam la ïoh jingtip ba la ïakren shaduh u Chief Engineer ka tnat PWD Shillong bad la pynsngew ruh sha u MLA bad kaba sngewsih ka long ba ym shym la don ba shim khia bad kane ka surok ka dang sahkut khongreng haduh kine ki sngi khlem da pyndep ban siang rong pura kumba la mang tyngka da ka sorkar lyngba ka tnat PWD. U Rangbah Shnong Bah Matthias Maring bad kawei ka longkmie ka Kong Delina Makri ki la kren bad pynpaw ruh ïa ka jingeh jong ki paidbah sha ki lad pathai khubor bad dawa ban pyndep noh ïa kane ka surok ban siang rong ha kine ki bnai tlang mynta. Hooid, ha kaba ïadei na ka liang jong nga Rangbah Shnong, ha kaba ïadei bad kane ka surok, ngi la shem jingeh shibun khamtam lei lei ha kaba khamtam ïa kane ka surok ha kaba ka sorkar ka la dep sanction, la dep allot naduh ka 30 tarik u October 2017. Bad nga la peit ruh katkum ka estimate ka jong ki ba la phah ha contractor ban pyndep tang hapoh 12 bnai. Te kaba shem jingeh ka long na ka liang khamtam na ka liang jong ngi ki shnong ki thaw, te ba na shnong hangne tad haduh kat mynta ha ka liang jong ki contractor kim pat ïa, hooid nga la khih la ksar ha kaba ïadei bad ka phase ki bor ki halor ma ki ki la pynïakren, hynrei ha ka jinglong jong ki contractor ki khlem da patiaw halor kane ka dang sahkut haduh mynta. Bad khamtam lei lei hangne ngi ki nongrep baroh la kumno kumno 100 hapoh 100% ngi dei ki nongrep. Te ka jingpynmih hangne ka shnong jong ngi ka long ka Kait, u Sohtrun, u Sying, u Sohñiamtra, u Synsar bad kiwei kiwei katno ngi shem jynjar shem lanot khamtam ne ha ka por lyiur haba ka surok ka long khangreng kumne tad haduh mynta. Khamtam me ha kaba khamtam ki khynnah skul kiba leit skul, nangta kiba pang kiba shitom haba ngi reserve kali wai kali, ki driver ki shim kabu halor kane ba ka surok kam long kaba biang. Dei namar kata ha ka jingsngew jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong ïa ka jingbym patiaw ki contractor halor kane ka surok kaba dang sah teng haduh mynta ka long ka mawjynthut na ka bynta jong ngi paidbah ba bun balang hapoh kane ka shnong bad kane ka thaiñ ka jong ngi. Bad nga kwah ruh ba kane ka surok kam dei ban long kaba sah teng namar ka sorkar ka la sanction ïa kane ka surok. La kumno kumno ka jingjngai ka jong ka ka long 2 kilometer 300 meter, te kaba dang dep ka long tang kum shi pawai ei, hynrei kaba kane kaba la dep la kumno 500 meter kam long kaba biang katkum ka construction jong ka PWD. Dei namar kata ka daw halor kane nga kum u rangbah shnong nga pynrem jur halor kane ba ki contractor ki la shim kabu palat ban pyndep ïa kane ka surok. Dei namar kata ka daw nga kyrpad ïa ki ba ki dei ban pyndep noh hapoh jong kine ki bnai tlang, bad lada kim pyndep hapoh kine ki bnai tlang, lano lano ka surok jong ngi ka sahkut. Tang kata na ka liang jong nga u rangbah haba ïadei bad ka imlang ka sahlang, haba ïadei bad lum jong ka ïoh ka kot jong kane ka surok shnong ka jong ngi. Ka Dorbar Shnong Moolamylliang, East Jaintia Hills District, hynnin ka sngi ka la pynkut noh ïa ka tamasa jingthaba ding ba bun rong kaba la plie naduh ka 18 tarik u Nohprah 2021, kaba long kum ka dak ka jingpdiang sngewbha ïa ka Christmas bad ïa u snem bathymmai. U Waheh Shnong Moolamylliang, u Bah Apman Pachiang, u la ïathuh ba ki la don da ki phew hajar ngut ki briew kiba la wan ban tuid sha ka shnong Moolamylliang ban ïohi ïa ka jingthaba ki ding ba bun rong, ha kaba ki la poi 2000 haduh 3000 ngut ki briew man la ka sngi ban sakhi lang ïa kane ka jingthaba ding ha ki rong kiba bun jait. Kumjuh ruh la ong ba ka jingpynthaba ding ba bun rong ha une u snem ka long kaba kham kyrpang, kaba la long ruh ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka jingïoh jylla ba pura ka Meghalaya. Bad ha kane ka bynta ka Dorbar Shnong ka la shim ruh ïa ka kabu ban wanrah ïa ki stad kiba dei ki riew ïeit mariang, ha kaba ki la pynwandur ïa ka map Meghalaya da ki dieng bad thung ïa ki dieng ha kata ka rukom ban pyni ïa ka dur jong ka jylla Meghalaya. Na ka liang ka Dorbar Shnong ka ai ïa ka jingkhublei ba kyrpang ïa ki bor synshar district, ki bor pulit jong ka East Jaintia Hills District, ïa u MDC Dr. Sankey Shangpung, ïa ka tnat MeECL Khliehriat kaba la pynbiang ïa ka bording khlem kano kano ka jingthut, kumjuh ruh ïa ki paidbah kiba la wan ban poi bad sakhi ïa kane ka tamasa, kiba la wan da ka jingïeit bad da ka akor ka burom. Ngi ai khublei ïa phi baroh ha kaba phi la kloi ban ai ïa ka jingïatreilang bad ka shnong, ha kaba baroh kiei kiei ki la ïaid beit ïaid ryntih haduh kaba kut. Ka shnong ka ai khublei ruh ïa u Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Lahkmen Rymbui, kumjuh ruh u CEO Bah FR Kharkongor IAS, ïa ka Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ka Kong RM Kurbah, ïa u Heh Pulit u Bah SS Kynjing IPS, kiba la wan ban jngoh ïa ka shnong ka thaw bad ai mynsiem ïa ka shnong. Ka Dorbar Shnong ka ai khublei ruh ïa u Deputy Commissioner in charge East Jaintia Hills District u Bah SS Syiemlieh, uba la kloi ban wan bad shim ïa ka bynta ha khmat eh, ha kaba u la wan ban long kum u kongsan uba la plie paidbah ïa kane ka tamasa pynthaba ding ha kaba sdang ha ka 18 tarik jong u Nohprah 2021. La ai khublei ruh ïa ka kynhun tem, ka Revive Band bad Sweet String Band, kiba la wan ban pynshongshit ïa ki paidbah lyngba ka jingrwai jong ki ha kane ka tamasa, kumjuh ruh ïa ka Elad Mitre Dkhar, Teiborlang Sumer bad ka kynhun kiba la wan ban pynsawa ïa ka jingrwai Christmas kiba bang hapoh ka shnong. Ka jingai khublei ka leit ruh sha u Pastor Jithu K Sangma, Shillong Churches Assembly, uba la wan ban pynkut ïa kane ka tamasa. Lyngba une u kyrwoh la pynbna paidbah ruh ba ka tamasa kaba kum kane ka Dorbar Shnong Moolamylliang kan sa pynlong biang ha ka 17 tarik u Nohprah 2022 bad yn pynkut pat ha ka 1 tarik jong u Kyllalyngkot 2023. Thank you so much for this time. Especially, I just want to greet you all first in the name of Jesus of Nazareth, our Savior, our Lord. I thank the Rangbah Shnong and all the secretaries and all the leaders of Moolamylliang village for such a wonderful and warm hospitality. At first, I would just want to thank all the people in the village for their warm hospitality. I came here last year for the first time in the 29th December 2020, and when I came, I saw the beauty of the village in the daytime, and then when the night fall, I could see the beautiful decoration. And this time I was bringing more people, and I have invited more people to come and see this beautiful village of Moolamylliang with a beautiful decoration in this festive season. And I believe in the days to come that many people will come and many tourists will come. And I'd like to encourage all the people, those who are seeing this page and those who are seeing this video, to kindly share it and also kindly invite more people to come to this village. Not only in of you to come and visit this place. And I really thank God for the people of this village for such a warm welcome. I just want to stress this again and again. Just come and see the people here, the leaders, the village leaders, the Rangbah Shnong, the group of secretaries. They are so much, they are hospitable. Hospitality is really wonderful. So thank you once again. I am surrounded by the leaders of this village even now. I really want to thank God for them, and I just want to share the blessings. I just want to pronounce the blessings in the name of Jesus of Nazareth, Yeshua HaMashiach. May the Lord bless each one of you, even as you go through this page and even as you watch this video. May God bless you, and hoping you to see in this place next year. I'll be coming, surely, definitely. I will come and I will bring more people next year to this place, if God still give us chance to see the next festive season. So thank you. May God bless you. Ki nongïashim bynta ha ka film Ka Pap, naduh tyngshop, puron bad ki nongpynmih ïa kane ka film, ki kyrpad ïa ki paidbah ban wan ai jingkyrshan lem ïa kane ka film kaban sa pyni paidbah noh ha Viju Cinema naduh ka 7 tarik haduh ka 13 tarik mynta u Kyllalyngkot 2022. Ïa kane ka film Ka Pap ba la shna da u Bah Kit Rina Nongrum, la ïashim bynta da u Plait Mitre Lepon kum u tyngshop, ka Sherilyn Khongwar kum ka puron, ka Regima Lamo bad u Hebert Evansius Kharsohphra uba ak kum u khun. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka sngi ba ar ha Shillong Press Club, u Bah Kit Rina Nongrum u la ïathuh ba ïa kane ka film la ring dur naduh u snem 2019, hynrei na ka daw ka jingpynthut jong ka khlam Covid-19 ym shym la lah ban pynurlong ïa kane ka film ban pyni paidbah. U la ïathuh ruh ba ïa kane ka film la dep ban pyni ruh ha kylleng ki jaka jong ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, bad u da kyntu ruh ïa ki paidbah ba kin wan ban peit bad sakhi hi da lade ïa kane ka film ha Viju Cinema. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long ba ngi kwah ban pyntip sha phi ki paidbah ba ka don kawei ka film Khasi kaba ai kyrteng Ka Pap, kaba ngin sa pyni paidbah noh hapoh Viju Cinema Hall naduh ka 7 tarik ter ter haduh ka 13 tarik jong mynta u bnai January 2022. Te khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka film. Kane ka film ngi la shna naduh ka snem 2019, hynrei namar ka jingpyndik jong kane ka khlam, ngim shym la lah ban pynpoi ïa ka kumba ngi mut. Te hynrei ha kane ka kynti kaba mynta ngi la ïoh ban pyni hapoh Viju Cinema Hall. Ha kaba ïadei bad kane ka film ngi la pyni la bun tylli ki jaka, wat la dang ngi pat ïoh hapoh cinema, ngi la dep pyni sha kiba bun bha ki jaka hapoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Te kaei kaba nga sngewtynnat ban ïathuh hangne ka long ba ka film Ka Pap, katkum ki post kiba ngi la dep pynpost sha YouTube, sha Facebook, sha kiei kiei ki social media, ha kaba ngi ïoh ïa ka feedback lane ki comments na ki paidbah, ki ong ba ka film ka itynnad. Te nga da lade ngam lah ban ai certificate ba ka film ka itynnad, hynrei lyngba kine ki comments ba kine ki paidbah kiba la dep ban peit sha kiwei kiwei pat ki jaka ki ïohi ba ka itynnad. Te nga ngeit skhem ruh ba phi ki paidbah kiban sa wan peit ïa kane ka film, phin ym hun da kaban shu peit ïa kata ka jingitynnad kaba phi ïohi sha ki social media lane da kaba ïathuh ki paralok jong phi. Nga ngeit ba phi hi ki paidbah phin sa wan ban sakhi, ban peit ïa ka jingitynnad jong kane ka film. Ïa ka film Ka Pap ngin sa pyni ha ki saw show. Ka show kaba nyngkong ka dei por 11 shiteng mynstep, ka show kaba ar ka dei 2 baje janmiet, ka show kaba lai ka dei 4 shiteng janmiet, bad ka show kaba saw ka dei 7 baje janmiet. Nga la ïoh ki comments ha kine ki shi sngi ar sngi ba la dep, namar ba ka don ka jingpynbna na ka liang jong ka sorkar ba naduh ka 5 tarik jong mynta u bnai January kan don ka curfew miet, bad ha kaba ïadei bad ka jingïaid odd even. Te bun ki paidbah lehse ki sngewthuh bakla ba ki ong ka dei ka lockdown, hynrei ngan pynshai hangne ba kam dei ka lockdown, ka dei tang ka jingbymshah, ki kwah tang ban pynduna briew ha kaba ki hap ban ïaid odd even. Te hynrei ha kaba ïadei hi bad ka lockdown, kan ym don kano kano ka lockdown. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin sngewbha ban wan ban ai jingkyrshan na ka bynta kane ka film. Ïa ka film la thoh story da i Bah Roping Lawriniang, bad la produce ïa kane ka film da Bah Bantei Sawkmie, la rwai, la pynbiang pynbit ïa ki jingrwai da i Bah Ram Suchiang, i ba baroh ki paidbah jong ka Ri Khasi ki tip, i dei i nongrwai ba paw bha. Ïa ka tiket hapoh Bijou Cinema Hall, mynta ki la pynkiew ka bai tiket, ka balcony ka dei 200. Shapoh pat ki dei kiba 150 bad ba 100. Kawei nga kwah ba ki paidbah kin kyrshan biang ïa ngi kumba ki ju kyrshan ha ki por mynshuwa, naduh ki film Da Thai Lut bad haduh kane ka film Ka Pap kaba ngin pyni paidbah ha ka 7 tarik mo, ha Bijou Cinema. Te nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin kyrshan, ba kin ïarap biang ïa ngi ba ngin nang lah ban kiew shakhmat ha kane ka kam ha ka film bad ha kino kino ki kam ruh, wat ïa ngi, ïa nga bad ïa baroh ki nong act film ne ki nongshna film, nga kwah ba ki ruh kin ïa don ryngkat lang bad ngi, ban kyrshan lang bad ngi ba ka kam jong ngi kan ïaid shakhmat. Bad sa kawei ruh nga kwah ban ai khublei ïa i Bah Kit ba i la khot ïa nga ban act ïa kane ka film Ka Pap mo. Te nga sngewkmen eh ba sa kawei ruh ka dei ka film Khasi ba nga act nyngkong. Te ha ka jingsngew jong nga film Khasi, nga dei u Pnar, nga dang sngew jynjar hi ban kren Khasi, ai ban mo, tang ba lyngba ka jingïarap jong i Bah Kit te nga la dep ïa kane ka film ban shooting ei kumto. Te bad kane ka film ruh ka long ka film kaba kham pher na ki dialogue. Dang bun ki dialogue kiba kham jynjar bha te na ki film Khasi, bun sien nga shait peit kumto ki long kham eh ban kynnoh mo. Te tang kata hi te nga kwah ïa ki paidbah ba kin kyrshan ïa ngi, ba kin ïarap ïa ngi, ba ngin nang lah ban ïaid shakhmat. Ha kane ka film te nga act kum khun jong actor jong Sama. Kane ka film nga act mynta. Em, kane ka film nga act. Ka film ngam da kynmaw than shuh ruh phi. Ban act film te ïa nga hikai nyngkong te ma Ma Kit de. Nga act kum ki video, short video tu, naduh VS Persa. Ka jingkyrpad jong nga te ka long ba to kyrshan lem mo paidbah ba ngin nang lah ban pyni kiwei kiwei ki film. Bad nga anis. Te katto ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor. Sa shisien pat khublei shibun ïa phi baroh. Tad haduh ba ngin ïashem biang. Khublei shibun.